Ngai ku blei pi baro ha kerteng ke jong Jesu dari Pastor Gabriel la po Shalom. Na kwa bani krani pi ku wei ka subject ne ka ktin ke jong blei. Kata kalong ba ke ka ba pi la ban le ha pereng ke ka pakhang Surok arpoi sni ba ka sarkar kala bo e ka ri India bro ko wei. Kini de ke sni ke ba san ba ngai ba pirang la ke jong yeng ki sen ke jong pi but shibon ki jemot je perkhat ki tu ya ke jemot ke jong pi kum no pin penlot e ka por ke jong pi. Lesi pila banyo iya kani kum ke jing e. Henry kum no piyo iya ka kan penni ke jing mentoy ke jing imbo jong pi. Pila banyo iya ka kum ke jing e. Pila banyo iyo ka kum ke kabuk sian. Ke ega pila berne la ke jong jing im la jong. Kwa ban pensyuri pi pin iya kani ke pakhang Surok kum ke lenti dan kum kata ka lat ka pila ban penlut por ka ban ningkong e ba ublay ke jing imbo jong pi. Kita nam ke ketin ke jong blai ke ong haka shiti jong Jacob long besau berkot ke bepra ong ba ke Bible ke ong tu wan hajan yo blai ti ma u wan hajan ya pi kani ke pore pi ke pila ban penlut por ban kenria eledi lagi brio bar ke juk ke por pila ban penlut por ba u blai ke jing ibu jong pi da ke jing duai da ke jing money ke jing ro ke jong pi ba ke jing sulok ban pila ba ke ketin ke jong blai but ublay hi haka jing im shimet ke jong pi kwa manong ba haka jing long brio hoi kam de ka besuk ingi ka bangin ya khlat ka ba lesi bangin mlak bania shong bania khana ku bangi ju shong barbo bania kran baki para brio henry ke ni lak de ka lat ka ba hata me ke jing im ke jong a jong pi bangin lak ban le kam jelio haka ta ka jing de ke jong i baru bleu pang jong i haka ta ka jing de jong i lamba ka jing duai lembaga jing money ke jing ro baga ta jing de jing baru blai kanom long tang haga slakan do de kana don ka ta jing jeliu ka ta jing de ke jing baru blai no kwa no baru Jesus Christ haga jing bon kam ke jogu haga jing shakri ke jogu ka Bible ko Matthews ko bakat sawer ko ba arpulai ka ba Jesus ula eno iki pat ba but ka Bible ko ba ula penlait no iki pat ba ula like way brio show long ban let ban duai baru ada hanta way brio ka Bible ko banang ta shushu ka Bible ko gospel yung Lucas ko ba sandir ko ka bakhan rio ba Jisu kan ria elini ki brio ba ulet ka jaga ka bakanja akari khlaw bat ban duai kata ka jingem ka ba Jisu pitet na kan ria elini ki brio ban penlut ke por ba ublay haga jing duai bat kaniru ka day pihi kumi kon bi jong blay ba pin shim ya ka kum ka kabuk siar ba pin la ban pin scam ba pin ang la shu ban legelio ya ka jing day jong pi ba ublay ka ba ar ka ba pinong ka ban le ka de ni pi ni am ka long ya long sem jingi ka de ka wei ka benta jong ka imlang ka salang ka ba ngin day ban pet pet ya ka ba ngin shu e ya ka kum tu hande ka day ngi ba ngin ken ban nyokor ba ban ken kordor ya ka long ya long sem pelut por ba ka jong ki ki pa pelut por ba jong ki kon ki jong pi kwa ba nong ba ka jing day jong pi ba ublay baga jing day jong pi we kan wan ra ka jing tre ka ba kodor ha ka jing ba jong pi ki ba bon ma ki brio ki ong kum ni ki ong ba ha ka ni ki sni lamba ka ni ka jing pakhang Surok ngala yo shibon ka por ka ba ngila ba ni ro ka jing day ha preng jong ya yeng asem na se ka jing keren se ka jing sulok ka ba kan jam siem ka lawan pai ka jing i we ka jing long ka we ka lawan pai ba ka jong yeng asem ka jing ba na kwa ba nong i pi ba ka long yeng long sem pim day ban bo e ka sharut pim day ban bo ning kong ka kam ka jam jong pi la ni ka pisa ka tengka le se ka no halor ka long yeng long sem jong pi ka day pi ba pim perlut por ba ka long yeng long sem la jong ba ka long yeng long sem jong pi ba ka klan ka kwa ba nong ba ka imlang ka sa alang ru kan klan ta ka nga pensyuri pi ku kon bi e jong blay ba pim perlut por ba ublay perlut por ba ka long yeng long sem jong pi ba ka balai da pentamai ke jingwat jo perkat jong pi de ka ktin ke jong blay ki si por si nong rong long ba kan a ka khat ka maning ka ba ar ka ong ba agar pa di pi ko para bagai na kita ke jing snake jong blay ban ai ti no ai ka met to pi ko jing kinya ba im ba khoi ba pen som ha ayo blay ka balong ke jing shakri ba kin jaman sim jong pi ba ro ba wat pen seri berangkat ya le ba ke perthai ani to da pen ka lador no ya la ka jong jing mot na jong da ka ktin ke jong blay knang ba pin tep ke ai ka ta ka mon ke jong blay ka ba bha ka ba pen som ha bat ka ba janai de pen tamai ke jing mot na jong da ka ktin ke jong blay na mara ba ka jing mot jo berkat jo pi ka tamai ka jing im jong pi ru ka long ka ba tamai ublay jo jing sok darangkat bat pi bat ka yeng ke sem jong pi barok ko we ku blay shibon